当时事ban yo ya pi ha jing em ba i ngam la moder hatu vila mo banit yang abait tang shisul ya pi ban yo ha jing em ba in ngam la mundur yang api ai ka jing ngan jing sung men sim ka kun shadam ya pi bandu na jing im kanong ngada shabdin hang api lang kum mau kordon ngayai don kam it barabor na ublay ngapan bat yay duay pinlong jonga hadu baway adul shibun ki daw ya bibanganin nabden jong ki babun tang ya pi ngaji laway kabala shay kikti hanga tu ay jingim badum jonga piwan ra jing shay hatu vila mo banit yang abait tang shisul ya pi ban yo ha jing im ba in ngam la mundur hatola pi mawi man enanga ta shi sur enanga ta jing long ben thaba da jing e ban la no kwak ser no kwa rupa no em kam ki paila ki mar kordor hanga no shong dor hanga em kam de tam ka akor ya the nanga hade kano la pin et nanga tang shi sur no kwa kadur no kwa kasur kwa jing et ba shi sur jing et ba shi sur kuba watch ngai na nga sha wei wataba hakirang perthai watare roma kuba hakka sa perthai tang ma pi marwei nu kwa ya nu jorna pi berkai katim ban yo in babut yang ngang dei tang ma pi la pi dom bin ne dai ning ngaken jaya pi man kasni nakala shai nu la malpa tang bakar men yai sapi en ngan long jong pi ba pi jong ang jing it kan ne baro shirtang hatu pila muban yang tang shi sur ban yo ya pi ha jing em ba i ngam la moder